Da kaba kubur ba ka la don ka jingïakren hapdeng jong ka party National People's Party na ka bynta ka election kaban sa long ha u 2023, u MLA ka Mylliem u Bah Hamlet Dohling u la ong ba dei ki nongïalam kiba pynjop ïa u bad kumta shaba leit ma ki shata u ruh un don lang. Em, phim lah ban ha kano kano ka constituency, ka politics, ka politics, ka jingrung, ka jingmih jong ki nongkyrshan na ka jaka sha ka jaka ka don beit. Hynrei kumba ka la mynta na ka liang ka jong nga, phi ka dang don ka jingïakren na ka liang jong ka NPP ruh. Ki ka dang ïakren, ki dang don bun bah ki leader ba nga mynta ki dang, ngi dang ïakren na mynta. Bad ngim pat lah ban ong ïa ka rai kaba khadduh. Te namar ba ka jingïakren jong ngi kam pat kut. Mo. Bad ki nongïalam jingkren ka dang don. Bad ka NPP ruh kaba ngi la ïakren ruh mynta ka dang ïa shaphrang ka jingkren jong ngi. Te ban ong ka rai kaba khadduh te long ngim pat shim ïa. Haduh mynta hi ngim pat shim ïa kano ka rai. Kata ka dang na pdeng jong ka jingkren jong ngi bad ki nongïalam ka jong ngi. Kum ka jingkren ngi mynta long ngim pat tip ka long no te ngi dang ïakren te. Namar ba ïa phi election hi ka bynïaid ryngkat ryngkat bad ki nongïalam. Khlem nongïalam u MLA u sah marwei. Te long kaba donkam hi ban shim lang ïa mynjur lane ban take confidence ïa ka jingdon jong ki nongïalam na baroh ki shnong ki thaw kiba pher ban ïarai lang ïa kano kano ka kam. Te ka dei ka process jong nga mynta ka dang ïa, ka dang ïakren te ngam pat lah ban poi sha kano kano ka kut. Ngi long ka jingshai, jingbym shai, ka long ba ngi dang ïakren te, pat kut te. Da la kut ka jingïakren te la shai. Te ba kumba long mynta hi ka jingïakren ka don ba pdeng ka jong nga, ki nongkyrshan jong nga bad ka NPP te ba long ngim pat ïa sngewthuh. Ba khlem jingsngewthuh ngim shu lah ban jum kulmar sha kano kano ka party. Da jingsngewthuh jingshai peit. Te ka dei ka process la ngi ïa te ngim pat ban ong ka. Namar ba ka election 2023 ka dang don ba hynriew hynñiew bnai. Te nga ruh nga dang bun kam hi kam ka jong nga, ngam pat ïoh ban shong than. Te namar kane kam ngi dang ïakren te mynta te. Ngam pat ïakren te mynta ngim pat poi sha kut. Te kam shem shuh hi ngan sa pyrshang ban khot noh lum noh ïa kawei ka meeting kaba ki nongïalam kiba khmat. Te hangta ki sa sha ba ka long. Kumno ruh te hynrei ïa phi kiba khot ïa nga nang ki don kiwei kiwei party ruh, ba VPP ki khot, NPP ki khot, kiwei party ki khot. Te haba ki khot te ngi ba dei kum ka kynhun ba dei ngi hap ban ïakren te. Ngim shu ong em wan, em wan treh, ka long khynnah kam long. Te haba ïoh jingkhot kiwei kiwei party te ngi hap ban ïakren, ba ngi hap ruh ban ïathuh ba ïa nongïalam ki jong ngi.